ما بتشوف عشان ابنك شادي بوجهك. اعطيني هاي. في الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما صرفوا شيء ما صرفوا شيء. الله أكبر وقفوا خلص ضربوه. الله أكبر اسمع ما صار له شيء ما صار له شيء ابوك بس انت صار له شيء. الله أكبر لك ما صار له شيء ما تخافي. لك والله ما بيصير له شيء الضرباء بيطلعوا على العالي. الله أكبر الله أكبر ما الله ضربه Chua ban sedang kena ke video, wat keliat ban share, like ya kena ke video, bar sok komen rukum ju, hapo jong kena ke video. Katma ha Middle East ha ka Saudi Global arah jara penriu. Katma ha pedang ka Israel bat ke Iran kalanang serkai. Bat kine ki long ki phang bah khmat. Ki jingsa penjulor ha Israel ki kuli bat ki ballistic missile na Iran ki latit ha Tel Aviv. Bat ki dur video ki bat pen bat don ki jing betai bat ki jingsa thang ki thain sa briu. Ka sorkar Israel kala pensisya ba haduk khadwe ngut ki briu kilayap nadu kasngi ublei kumba sau pauteli ki ying kila julor ka kanhun sipai ka Iran kala keno bakala pendu ya ndru pauteli ki jaka badon kam kumka strategic target bat sans pateli ki kanhun sipai hapo ka sau praganta kila pendon kam palat nyos pateli ki drun bat ki missile nong keren ka tenat foreign ministry ka Iran ulah penrem ya dari US halor kene ka tamam ulah keren hapo kawe ke school ka balasya pen betai bat ulah keno baka jingwan hirtma ka US bat ka Israel kalong ka kambi an ka ba pendu ya ka jingsuk ka school ka balasya pen betai ha ka Israel kalong ka Minap Elementary School ha Iran ka balasya pen betai bat kumba sispa nrup sangut ki babun ki deki kena school ki balayap ka Iran ka keno badai ka US bat ka Israel ki bale ya kane katba ki wepat ki ong bakala bandai na ka jing bakala jom ki kuli bat ki missile jong kaya Iran hi ka jingmi ki supaya US ka Operation Epic Fury Presiden Donald Trump ulah hukum ban penkenri no ya kinong snong bat ki supaya US na kithan hapo Israel bat Jordan palat khandai hajar ngut kinong Amerika kilami no rengkat ka jingyada ki thabna fighter jet ka Iran kalatit ya ka kenhun supaya US Hariyat Saudi Arabia bat habareng ka sorkar US kala pensisya badon kumbah nrungut ki spai ki belayap haduk menta jingyalang ha United Nation ka jingdawa sanget tma bun kiri kila dawa ban sanget tma no namar ka jingyap ki kena school ha Minap ka jing keren bat ke Iran ka UN kadang persyang ban ya keren bat ke Iran ban pha sange no bat ban pha wan pai no ya ki drone bat ki misai Henry ka Iran ka ong bakan sange tang lada ka US bat Israel kin sange ban hir tma ya ka Israel kam semla song klikti kala pendon kam ya ki Iron Beam bat ki lesar teknologi ban siat penbetai ya ki drone ka Iran bat kala hir thma kala ya ki jakashna atom bom nuclear site ha Tehran Iron Beam ka Israel kane ka de ka lesar teknologi ka ba thaba bat ka ba penbetai ya ki drone ne ki missile hasun ka khambit namar ka dunador ban siat kumba $ar ha ka siseng siat ban ya ka Iron Dome ka ba bidor ki syahid drone ka Iran pat kine ki deki kami gaze drone ki ba penbetai rengkat bat ki drone la da day ya ka target ka Iran kala pha palat news pa teli ha ka sisngi jinglong ha Saudi Arabia bat ha Gulf wadla ka Saudi Arabia kala persyang ban nom simbenta ya kene ka thma henrei ka jingwan hirtma don ki drone ki bala poi hadu Riyadh ka nong ba Saudi Arabia ka US military base ka badon hangne kala sya penbetai bat kumbah nrungut ki spa US kilayap ka Saudi Arabia Jordan bat Lebanon kila khangno ya kalenti le jingle sun beneng kum ka airspace namar babun palat ki misal ki bayaj na sun ban le cha Israel ka jingki win ha ki yo global income namar kene katma ka dor umpniang kala kiu hadu kharsan persen tang hapo arsngi namar ba kiri ka perthei ki ting yo ka Iran kan khang ya ka Strait of Hormuz ka lenti ba kongsan ban pha ya ka umpniang ka jingkhang ya ka Strait of Hormuz kane ka de ka lenti durio ka barit ka badon hakmat ka Iran lengba kane ka lenti 40% ka umpniang ka perthei ka yaj Henry ka sorkar Iran kala hukum ban khang ya kane ka lenti kila ong ba kinom sya ya kano ka jahat ban yaj lada pikang kwa jingtip susu sa pangkin news update ki ban sawan sa komen ya kane ka video ba sa like ru ya kane ka video Perwat kalian ban share, like, dan subscribe jangan ke channel. Kublai sibun ya pi baro pi bapet ya kan video. Ngin si kendupat next video.